Namar bajur palat ka jing sniu ka surok ba na sholong banet cha sora bat penur sela ka badon habanyun apa sholong kelawan ra ka jing dheng kali ka bajur hakin kitan bat kawan ra ru ka jing jenjar hakayat ka yen ki pat ba kan katan khamtam ki balet chala ki kam ki jam ki bakar ki ka jing sniu ka surok kalakta yakayat ka yen ki kaliret haru ki kali he khamtam ki banya arshaka namar ka jing don ki thliu ki syam bat ka jing lang habdeng surok kalabu ru hakajing ki babun ki pat ki bayat lemti lengba kan ka surok nadu ki nong let nong wan bat ru ki nong wan yawan hat na ki than nong kendong bat ki we ki jaka